u Philip upoi ha kai ha Samaria haga kamje apostol nomor pra ke dekot ke pesan ke ombat ulayalap yo Chris hakinong Samaria haga dekot khat ar ko kum ni henry enda kilai ngai yo Philip ba ulayalap yo khubor shipang ge himau blai ber ke kerteng Jesus Chris lapan baptis ki kemut kini bri ki ngai ha u Jesu bat kiyo jing penem kita gade haga gospel jong ka amin haga kamje apostol sisen bagi bru ki pebaptis ke pen i ki langai bat ke pen i ki layo jing penem kumno kiyo jing penem ginong Samaria da ke bangai ha u Chris da ke bangai ha u Jesu na perkat phamanta kumno ki bru kiyo jing penem hage kam jing apostol don bon ki rukom bo Jesu yalam ide berbishar ya ke gospel jo Matius da kisithi ngide ban bishar ya ka ya kisau gospel da kisithi ngide ban bishar ya gurkom ilap jong Jesu da kisithi ngide ban nang ban phya ya ke gospel ya kisau gospel bat ya kisithi namar kadon kijing per gurkom ilap ha kisau gospel bat hadin jong kijing yap pat jimi pat utrai ngimla ban shu seng ya nong rem na kisau gospel lada kijing kai sau gospel ke persya ya kisithi bat ke persya ya ke kam jong apostol hagi sau gospel pinlap bau beriu unyo jimpenim leni ban le rung shebeneng shegi hima ki beneng leki babon kurukom kawai ni kita kurukom gede lada ula ban long kumu khna hal nom khat prau Jesu ong lada pilap ban long kumi khna pin le rung shegi hima ki beneng baru Jesu ong lada pilap ban i pramarjan pi dei gespa japi i pramarjan kum belede pila rung shegi hima ki beneng bon kurukom hagi sau gospel kibru kin le rung shigi hima ki beneng ladapi duk ka mensem pin le rung shigi hima ki beneng ladapi laban rung langbai ka khrdop ka bakhim pin rung shigi hima ki beneng tenre hagi shithi bat kum joro hagi kam jong apostol pin lam kibru kin yo rung shigi hima ki beneng le kin yo jipenem dagwe parikten namar rung shima ki beneng kemut yo jipenem rung shigi jipenem hagi shithi bat ki kam jong apostol ban yo rung shebeneng le ban yo rung shima ki beneng ban yo jipenem dei ban denge de ka basyunge how Jesu Chris kini ibri kile ayu Samaria ki priang yo Jesu ki ngai pa ong priang kemut ki ngai bo Jesu long Chris le ki ngai bo de mo u tong Messiah namar ki nong Samaria ro ki up hi yo tong Messiah ni pulet khot ka ba lai pham nyo tiu Philip ul ong kene gede ka jingkren jong Philip par we briu nong yunok Ukraine u ong kumno wilap shone briu yo Chris naka kitab Isaiah nong pesan pulai par ged khot pulai pesan kong ulayalap ha u yo Jesu u Philip ulayalap haune briu yo Jesu khot panyo kong Philip ul ong la da menget dalam kedonut baro mila uli thobro ong nganget bau Jesu Christ ulong ukon ublay uni briu nget bau Jesu Christ ulong ukon ublay but la penbaptis yo kemut ke pen i bau langet ke pen i bau la yo ye ke jing penim tidak mar bau mentau langet bau yo ye ke jing penim la penbaptis yo da ke ba kumno uyo jing penim da ke ba syungai ngai kumno ngai bau Jesu long u Chris balai kata ka don kam do data namar to por ki bru kim ngai bau Jesu de Chris namar ki ngai bau Chris de bru bat ki yo i bau Jesu de Chris te kalong ka e bhaban ngai bau Jesu de Chris
ban yo jipenim hagi kam jong apostol de ban ngej bo jisu wan gado deni bo jisu udai ubriu bat uyap baru mi pat kata ada jingej ke penim ye kibriu hagi kam jong apostol hagi sithi baro kawai hagi sithi baro ngin pulai gal nong ba support kot ba sapla kene gede ke jingia ke jingilap jong Petros ke yeng jong we ubriu burte Cornelius uni de gentle. But Bible ko Petros hilap ublei lo hukum yengi ban yalap hau paj ba ban pla ba une u Jisu long utau bala thung do blei ban lo no bishar ke imar ke yap ye une u Jisu kinoi tul pa baro ke pla bada ke kerteng jong uno baro bange u un yo ka ba ma kipop piken mau people ke kam jogi daga bange ha ke kerteng ju ubri un yo ka ba ma kipop pi pule ye ke gospel jo Matthews pin lap mdon ni uang Jisu ang nagi pop baro ko briule yo jema rega pop ko kren be jum sem ko onom yo jema re manta paru kam ja apostol Lukas ong kumne daga bangai haga kerteng jo yo ke jema yegi pop sapa pide banang ban ya pia pide basngoto yo Matthew sabu ong ke jing kren be jum sem ko kam yo jema sho re manta la pile ne kam ja apostol pin lap daga banget ho Jisu pinyo kabama yegi pop daga banget ho Jisu pinyo kajima pide banang ban pia mod ayu Petros ong kren be yumsim khoi namar kren be yumsim khoi umdon jima reman tapat Lukas ong hai kam joy apostol ong daga banget on yo kajima yegi pop mod nagi pop baro yo jima hang no bakhat way get khot ngi pulil no bakhat way khot ke ba arpo way but ke khtiu try ka long lem bat ki bat bon belin ki balangej ki lawan pa sho try haba one pa sho try ke mod we try hang ne ke de keru ko milap hagi kam jong apostol ke de bo Jisu de try so bon one pa sho try ke mod ki ngej hagane ke doctrine ki ngej hagane ke jing hikai ka bo ong bo Jisu long Chris but baro ki ngej bat baro kinge namar kene gede ker komelap tar hado kene bentak ami ki senran ki le yalap tang shigi jiu haji sha dan ki khep ba ki le shigi jintel kum ha ying jong Cornelius hare ta ka ya da ko we ta ka long da ki khep but ka Bible ko ong te ki jiu kilowan pa shotra kemut wan pa shotra kemut ki ngej ba ong ne Jisu ubana Nazareth ude Chris ke khalimat ka bakinge ki yo jimpenem mdon ke ba ong ka bakinge bat ki dale no baro ka bang pani pi hani hagi gini thot de ka ong bai ki nge klem ong nge ba le na ho ngin pule nong ka ba khat lai ke khot ka ba khat ar ene ke de ke chinglap jongu okay nong ka ba gitu. Okay. Kene de jing jia, kene jing lap jong pol. Nom khatlat khat arteu tau lung score. U haba ula yo iya kaballe ula ngej. U de sngo kendit namar ka jing kai jong trai. Unu lung score, diputi. U lung score. Ubade diputi ungej Bible kong ula yo ibat ula ngej ula kendit namar kata ka jihikai jong trai ka doctrine jong trai kai ka doctrine jong trai hang ni kai kata ka jihikai jong trai ka gani bo Chris wan ha do uyap bar mi pa umune Jisu banana shed udai tau Chris kani ka de ka rukom yalap hagi kam jong apostol don na gawai pa habo ong ka jihikai utrai ungej ka jihikai utrai ka mod udah pelai ka jihikai jong trai ka mod udah sungguh kendit bau new Chris wan ha do hana udah yap baru mipat na ki bayap baru ngai ye gane par ye gata la khot ke jing hikai utrai habong jing hikai jong trai mod ke doctrine ke jing hikai chpang Chris kumno bo wan ha do udah yap baru mipat baru ni ulung skor ungai ha kani ha Jisu ke de khot ke ba ngin plate khot ke ba la pra ke de jing lap jong Paul hi na margata to tip pi agi para badone ubriu Jisu ken yo bala map igi pop
la ya lap pi ba dau ni la pen kesan yo bru baro bangai na ki ai baro ki ba phim la ban yo kesan da ka hukum Moses dau ni jisu ken da ka bangai kerteng ju on yo map ye gi pop ha utau bru baro bangai un yo map ne gi pop wa bol kong ubriu baro bangai na ki ai baro ke ba phim la ban yo kesan da ka hukum Moses kemudian ni ka jing pen kesan kamwan da ka bale ka ba pendep yo hukum Moses ka jing kesan gawan da ka ba sungai da ka ba ngej hau jisu ngej jisu mo yu ngej ba u jisu u bana Nazareth u de Chris baru try u ble plong u Chris baru try ha ga jimi pan ka ta ga de gur kom ngej hau jisu ha gi kam jing apostol but mars ngej kumta ki yo ya ga jing pen kesan le ne ki yo ya ga jing pen em da ka ba da lele ki yo jing kesan kini ki jiu kita ki beri ki balik ba pendep ya hukum Moses ki mod ban yo jing kesan da ka balik da ka ba pendep ya ka hukum Moses tare mentau Paul wan baru ilaw ong kamlong syuk umta ubri unam yo jing kesan da lele da ka ba pendep ya hukum Moses menta pem yo jing kesan da ka ba ngej hau jisu kat banganang hikai kum ni sngop ha kan mau ye ki jing hikai jong jisu hau Matthews kum no ban yo le beneng Matthews pidon kam ban ki tuk ba pen Yusuf pidon kam ban pen Yusuf naba jongki long hima ki beneng tangi ba puni suki bala bandrung shi hima ki beneng ong jisu ha hau Matthews hare hagi kam jong apostol pin lap ba kam long shu kumta ka dei be tang da ka bangai bandrung shi hima ki beneng now ni pulil no bakhat lai khop sau fra ti kita ki gentle ke yo sngo ge ni sngo komen ba ki panun burom ye khte nu blai bat kat ki bala thong shi ge jing im bom jukut ki langai kemut kum ni ki briu ki bangai ki yo e ke jing im bom jukut ka khlem ong kila ngej bat ki le no ki bala thong shi ji bom jukut kila ngej kum no balem don le namar kane ki jingej hang ne ga thos pang ga jingej bo jisu deu Chris na ta ga daw kam judon ga khot ka bo ngej bat le kam don nong rim mon ong ngom ta ngej bat le namar ki jiu ki de na ki jiu ki up yu to Chris ki ngej bo Chris dei ban yap hari kecinglah pe kam jong apostol kolong ba na uneu Chris wan baru yap baru uneu deu tau Chris na kata ka daw ka Bible ka shuong be ki ngej ba uneu deu Chris na kata daw kam judon ka dekot ka ba ngej ba le so ka jingej chapang Chris kum no ba wan ka do uyap baru mi pan kata ka jingej ke ba penem apa ka Bible ka kren chapang ka jingej kan ne re ka konteks jong ka ngej ba jisu ulong Chris pat ki ngej bode u Chris ngi pat ki jiu ngi pat ki gentle ngim so thoi ga bor jo kan mar ge de gentle ngim so tho ngi mar ngi claim up yo Chris kani de ga problem jo ngi namar ngim ngi claim ngi ki jiu ngi ki gentle ngi claim up yo Chris ngi claim up yo Messiah hari ki jiu ki up yo Messiah bat na ta da ko don kam ka klan bor kan ikten ke jingej ki ngej ho ku mun u Chris ki jiu ki ngej ho Chris bala u bom la so ban yap re menta u Chris wan ku mu bre u yap bat kadon ki kulmar ba khrawn mar ki bre ki ngej bo de u Chris na u yap menta so ki apostol ki hab wan bat ban kren ki ong uni jisu u long shau Chris tang bo yo e ki Chris ba try ha ga jimi pan jo bat da ka ba ngej e kata u bre un yo jing panem ke problem jingi gibru shine bangim so tho iya kan ni ga bor jung jingi banong sungai yo jibrim namar ngim so tho kemut ayu kat kum uju banong da ka bangai so hagar long khasau de khot ke banong kong kong te kala ja ha iconium baki la rung lang hapo ke synagogue ki jiu bat ki la lap haga da rukom kat bagi paj ba kat ba upaj ba belen ki jiu ro bat ki grek ki langai so ki jiu bat ki grek ki langai gumno ki langai bo jisu ude nong panim une ba i pop jung berthai ude to Messiah kal nong khatsan ke khot kene de jing ni a kami ke issue ke jing ya debate badon ki breu ki jiu ke berkat ke ong ye ki gentle ki bangai de ban ot share ki ong kum ni khot ke ban kong lam do ot share ye pi kat bakum kan niam rukom Moses phim la ban yo jing panim phim la ban yo la im
kita ada ko berkat jeng jiu nado ko por jeng jisu shabu yap hagi saw gospel gana ide ko berkat juki kimot ban yo lai e mani o jibrim dei banda sumar yaga niam ko rukom mu Moses kita ada ko berkat jeng jiu hagi saw gospel mentapa na kot ke ba san ki ong henre lai yeng ki bana ki kenja parisi ki balangai sangap bilang ki parisi ki bangai ki ong kadai ban or syariki ban hukum yaki ban sumar yago hukum mu Moses kini gibri kibedai gi jiu kim perkat ban yolai im dai ban sumar hukum Moses hoi ban ngai yo jisuro kum jo dai ban sumar hukum Moses teki ong kini gi gentle ki belangai ngidai ban ong yaki bakin sumar hukum Moses tip kai baja ki apostol ki yang bat ki ong no ndai gumta hagat khot ka ba nyo ko para banget ong ki apostol pitip bakumno lapan slam mentau beliau legit pada japi baki gentle daga sentur jonga kin yosnga ge gospel kana ge jingkret jong Petros ong daga sentur jonga ki gentle kin yosnga ge gospel bat bakin ngai Ukraine Jepang ketu ge por bo le chaying jong Cornelius ubade u gentle bat kumno beliau pen im ye ge gentle tang daga jingai sap wong ki gentle daga sentur jonga ki yosnga khtin ke gospel bat bakin ngai kemot kilangai khot khawai ko hrai ngingai badaga jing ai ke jong tra jisu on pen im yangi hagajo guru kum yakiro Petros ngoto ba om shol pen kesan yo breu daga jing le wong la pen kesan yo breu daga jing ai na kita daw ong yangi wat yangi gi jiro om shol pen kesan daga jing le wong yangi ro la pen kesan daga jing ai hi hagajo guru kum ba boleh pen kesan yaki tang daga jing ai le tang daga jing ai so pinlap kumno la pen im breu om da ka ba la pen im breu om da ka ba ubeduk ha kaman sem lapan imi beri om da ka ba khoi ka donot om da ka ba open yesu om da ka ba la ban long ba janai ba ong jisu tolong pi ka ba janai ko mukpa jang long ba janai lapan imi beri om da ka ba utak ka hok jo ga tam yo parisi no lapan imi beri da ka jing ai da ka jing how Christ jisu Harele da people yagi shigi yo gospel jo Matius penlap kidan ci bon ki rukom hika jon jisu bu briun le rung shigi ma gi beneng da don kam yo jisu ban le rung shigi ma ki beneng hagi sam gospel hagi gospel jo Matius hatu golong shagum ta bam don kam yo jisu ban le no ban le rung no ngitip bag bru don kam yo jisu ban le rung shigi ma ki beneng te ei bag tu hika jon jisu hagi sam gospel how Matius kamtam kade ge jikai chapang bru ubakwa ban yo jingsan daga jingle full stop so yo bru bakwa ban yo jingsan daga jingle u jisu ayu da ki ek ba ude ban le to men khoi ga do no to men pen yesu to men le hok palat ban yo parisi men yo rung shima beneng to men de ge spa jeme to men long ku mukhna u jisu ai sho bru ba perkhat ban yo le rung shima beneng daga jingle u ai u ne jai bru da ki ek ba ude ban le haren da pi po ga gospel gus ko ga gospel ga de gane ka pop kam de show manta ka ba phile ni ka ba phimle ka pop ka de jing kantat yo jisu so ga lek beneng ga lek du jok kam shong ga jing le ba ga jing bom le jong pi ka lek beneng lek du jok ka shong ga jing kantat ba ga jing pediang jo pi yo jisu so jisu long ga perla na mata ga lek beneng ga lek du jok la da pi nge yo jisu phile che beneng la da pi kantat yo jisu phile che du jok simple so ngi ka thong jong ga jika jong along bangin hikai ban phia bangin pia ekten jo gijisha bangin sngoto ga gospel u Chris manta ban yo jimpen im u Petros ngoto ban yo jimpen im ne jimpen kesan de ga jing ai u ble pen kesan ga jintel de ga jing ai yangiro ong Petros khat khatwe on pen kesan ga jing ai haga jo guru kum makiro de ga jing ai lapan im yo brio mde de ga jing le pan map kumba ong Matius ong pide banda pan map yo tu perlo je pile da pi bat no yo pinam yo rum sebeneng ukpa jong pi bah beneng una map ye pi lem da pi map perlo jong pi no man tapi puli pilap ban yo je penim dei da ka bangai ho jisu now ngam ong bangin ya sa khier ban sa khliang ye no ban sa no ye no ngam ong ba ngim de ban khoi ga do no ngam ong ba ngim de ban le pha ngi de ban le pha tam ka de ban wan hadin jong ka jinge jongi hadin jong ka jing penim jongi
kini ki kamba bha kin wan na den wat mud ba ong ade nga ong tang ka jinge nang ta pan im bru nang ta phila im kum kroi no u ba thu kum ta yang nga u perkat bo ba nga ong kum ta do bru u ba mat la ban pe u ba bat thu ye gospel chris ngam ong bangin im kum kroi ka jing le bha ka jinge ka jing le bha ka jing u so jong ka jinge jong i ka jing pan im ka wan hat jong ka u so jong ka jing le bha jong ka jinge kawan hadin juga jing panim hadin bal panim breu ki so bha ki bot yo bangai wa song thu ba ju mut bang ne ba do la kren thur mur ma tang jing ngai so ban imu kso ro la no pi song thu ba kala ngadang hikai kumnu bani o jing panim ngaklem pat hikai pang conduct in Christianity ngampat hikai pang ka rukom im jong Kristen ngaklem hikai pang chui kai kumnu bani o jing panim now haga ngin pulai long ba khan riu de khot kablai puai gene gede ka jing jaha we ubru no abandi banu no abandi ukli pol ong sar ke e ke bangade ban le ban panim yanga ti pol wat slas long u to men nget how jisu bo try but on panim me but e ying jame to men nget how try klem ong to men nget but le ya baro kata ke bau jisu hikai hagi sao gospel no klem ong to men ngai nang ta to men khoi ke do no to men penisu to men hok kham palat banu pharisi to men de spa jame ju baduk to men rong lama ke khrodop ke bakhim to men no please klem ong ta ong to men ngai how jisu bo try on pen imeme da ke bangai National Bible extra part bapenong em kata ngai em kemut de banda jamno de banda khoi ke dono de banda dok ke mensem de no National Bible extra damapi so tho ye konteks balai kalong kumne kam je apostol bu jisu ngai bu jisu ulong chris lene ngai how jisu bo try on pani me kemut namar ke bak namar ke history ke background hagani por ke de ba kibru ki ngai bo chris de ban yam lene ki bru kim ngai ho jisu simple that's it de ban ngai ho jisu ban yo jing panim so new bru ngai ho jisu ni no abandi yo jing panim yap kum no yo jing panim yo jing panim ha to khlimat ka ngai mde tip tiknar tharai ulangi tang ba undai ban le dai gitu ke bo jisu ong sao gospel kam don ngum ta now go no khat nyu khot ba lai kong kum ni oh sorry khot ka ba ngin pule ye khot ka ba khat a namar ka ta ken bon na ki kila ngai bat ki kan thai greek ro bat ki ba khra batri bat na ki rang ba ro de om khandian habo jis pol po ha beria u yelap ye gospel yelap ki ya u yelap shigi jiu ki bedar po beria ta ka de khot ka ba khat ka boch po ong yelap shigi jiu sanagok jang ki jiu tegine ki jiu thot khar we ko ki yit bania ke jing thok mo ge bri pule ke testament brem la ki ta ki ek bo pol ukren ki de kat kum ke jing thok ti hadin ke ta ki le i ba ka long shang ta ti ki le ngai ye ke jing kai jong upol pile ben pule na du thot ba lai ka pa skem ke ta upol ong da ka ba batai ka upol da batai daga bong skem bakala deyo chris ban sha ban mi pat nagi ban sha si tombat ban mi pat nagi yap bat ba new jisu yo bangalai lap happy ulong ta chris kene de ge lap ju pol baru ong new jisu de ta chris te ki bru ki ngai ya ta khubor la pani miki mdan gum gata ki ngai ta khubor nang ta ki ong ke bangi de ban le khna bon pani mingi no ki chu ngai how chris jisu we chris wan ha do baru de new chris new jisu ban nasret haba ki ngai gum ta boom ki yo jing panim kalau nong ga ba khat pra ga khot nyen pule khot ba pra ti u chris pos no sanshar ga sanagok ulange hautra lembar ga yeng jong baro bon ro na ki nong koren ga bala yos ngeu kilange bala pen baptis ki nong koren ba nu chris pos kilange ngai kum no ki ngai ye ga jingilap jong pol se pang chris kum no ye lap pang chris spai ga ne khot basan ga kum ne
udah pelah kita ke jiu bau Jisu ulong utau Kris. Udah pelah ke jiu bau Jisu ulong utau Kris. Balai ke don kam gum ne ban pelah bau Jisu ulong Kris. Balai namar ke jiu kim ngej bau Jisu ulong Kris, namar ke jiu kim ngej bau Kris wan baru yap. Ki jiu kim ngej bau Kris de ban yap. Thì ki yo i yu ne Jisu ne Nazaret u yap. Mana tanah kim la ban ngej bau de Kris. Upolu hab ban proof ban pensisa na jing tho na testament brim ban ong ki pe ke jing tho gong kadai u ban yap shwa hading tang sumi pat ban habau pen i ki na jing tho bau kadai u ban yap shwa ban mi pat hadin ki sedang ban ngej so na mar ba ki ngej bible kong na do man te ki la ngej ye ke te jing ka jong po upol klam ong ka bible klam ong upol ula yelap ki sho Jisu bat u ong ki ba ki dai ban duk akan mesti bagi dia ban penyesuk na ba kilap barong sih mak beneng tang la kile umta kide banong ba janai klaba umta us ong da ka ba ngei ba Jisu de Kris ke yo jing panem now hagal nong ga bakat kendai ga dekot ga ba nyim pole ga dekot ga ba sa ti upol ong Yohanes ul pembaptis de jing pla de jing baptis ke jing kala ga mot udah ong hau pai ba ki dei ban ngej hau tau ban sawan na din jong u kata hau Jisu habu Yohanes pembaptis hau hawa Jordan ha Judea uang baki beriu ki dei ban kim dei ban ngej hanga haji sha kene de ngapon baptis kenang ba pin yo ngej hau tau ban sawan na din jonga pi dei ban ngej hau Jisu habu ong pi dei ban ngej Jisu ko mo yu ki jiu ki mo kum ne ha ki jiu ba ngej Jisu ko mo ngej ba udai mo hana tau Kris balai ke longum ta namar bagi jiu kim ngej bau ukris udah ubriu bar ki baro ke jiu gitip bau nu Jisu udah ubriu na kata ra ka ki ban ngej bau dei ukris so upol haban ong unu Jisu udah utau Kris u Yohanes u haban ong unu Jisu ban Nazaret udah utau Kris pide ban ngej hau ka jingej hau Kris ka jingej bau Jisu udah Kris ka ajing im yo jiu baro khoju bangej tara ki kam jong apostol kalong kumne ubanget unyo la im ubanget unyo la im ubanget kumno ubanget bo Jisu de Kris ubaba igi pop jong pertai in puli las jing nong ba arpo pra ke dekot ke ba arpolai baru pol udah pen kongo yiki sepang Jisu kemut udah pen kongo umut udah penbo re ki bakin ngai daga proof daga jing pensisa daga testament berem udah pen kongo yaki sepang Kris sepang Jisu naga hukum Moses ban nagi no tolpa nado men step hado demet ti don ki bangai yaki eke baro olo kren re don ro ki bom sham langai upolo shime ke testament brem nado malaki hado nado Genesis do malaki shime ne Bible jong ki jiu namar to form don testament thamai u shime ne testament brem baru proof pensisa ki naga ne testament brem kumno gada Kris ban yap shah de ngata sumi pan padon ki beri ke bangai don ki beri ke bom ngai ki beri ke bangai ki yo jing em ki bom ngai ki larem lepa now ngai kumno ngai ayu don ki beri ke berkat om kumno ta tang sungai yo jepem no ngim so tho ye ke context ye ke language ke bagi ha ke por jing ya apostol namar ke por jing apostol ke kubor ke dei be kam tam e sepang ki jiu bagi jiu ke so tho phau e nu Kris u Kris uwan dei ban yap kata ka dei ke ko berkat jong ki haru upol bagi apostol baru Jisu ro uong kadai Kris pan yap shah hading kita somipa baru ong uniu Jisu ban Nazaret udah ta Kris uba pi yo i uba pi bana bo yap tang bo lomi pan ublel pulong Kris baru tra ke jimi pan da ka banget hagata khubor ki breu ki yo jing panem om don ke dekot nagi ni dekot baru mo pan ipi om don ke dekot ke bo ong dei ban le keklem ong ngej bat le no na borok kini gi khot ke bang pulai pi kam ja apostol ke kren pang ke jingei keklem ong ngej bat le ngej bat le pin lada pi lej ban pulai ye gi saw gospel pin lap kumno bri un rong se ke jingem u Jisu ong Matius nyau khat la ong tu ile ban sul bang khodop ba kem na ba khodop ke ba keloi don sipon gi bri ba yai na kata khodop ba keloi tam ba kalam se jingjot herekal khodop ke ba kem kalam sha ka jing em so Jisu ong pip sut ya ga khrop bakim kan lam je jing em Jisu ong pidei ban longomu khna ba pin rong chi ma ke beneng kine gide ki dukhot jingle la pilai ban pulai ki saw gospel pilap Jisu ka ye ki brew
baki dai ban le kana bakin rung shi ma bne balai ul kren gum ta namar ke ge jiu ki ba pensiong no re me ge jipenem da ge jing le ha ke kam jo apostol kam long shu gum ta ban yo jipenim how Matthews ban yo jima bu Matthews pidai ban pim dai ban kren be nyum se ma khoi pilai ban pule man ta ya kam jo apostol pin lap na kapop baro ha ge kerteng jong jisu yo uyo jima ye pop ba ha ge kerteng jisu ubriu uyo ye jipen kesan uyo ye jima na gi pop baro ngide ban sungo ye ga gospel of Christ ha ne gedor ngide ban pya ye ka ke kubor kumnu yelap shwabu yap kubor kumnu yelap hadin jong jimi pat jong jisu bat kumnu gi apostol ki yelap ye gospel hadin jong jimi pat u Christ jisu